Sajusin pat ngai ku beli it je pi barok ki parlok parajor ki para bangai ba it ki baju ngap bat skor je ka ketin ka jong beli na ka wei ka sni cha ka wei ka sni na ka wei ka por chu ka por bat tu ai ru bahagian ka por ka bangan keren na ka ketin ka jong beli ba ka ketin ka jong beli kan yo ban sandur ban pentamai pat ya pi hagan ne ka por ka kwa ya ka banta bat pi syapang ka wei ka banta na ka ketin ka jong beli ba kata golong wat pi ya utrai kat badang la ban shem lada ngipej ban ngana ke kitab Isaya lanong kebasan pusan dekat ban riu ko ongkom no wat pi ya utrai kat badang la ban shem ya u tukar pat ya u kat ba udang hajan hang ni i parlok pa i baka ketin ka jong blai ka ong yengi bangin wat ya utrai kat baka por kadang don bat bangin pen slem nginom bu teng ya ka ban wat ya ka khmat ka jong blai kam de yengi ban bu put lane ban ai daw lane ban pen slem ya ka ban pediang ya uta ubalong no penim ubalong jisu kris unong penim parlok bai ye kat baka por kadang don khot kerpat ya u kat ba utrai ulang don hajan namar ka sapoi ka por ya ka bangim la syu ban yo ya ka galat kum bang yo ha ka por ublei upli ki galat bangin wan syu bangin yo ya ka ta jing penem hede ka sapoi ka por bangin mla syu ya ka ban yo ya ka jing penem ngan sepen i ye pi ka to ka ne ka bangin la ban syem ru na ka tin ka jong ublei ka ba yo thu ingi ba kum no ba ki ta ki briu ki banang ban wat ya utrai ki banang man wat ya jisu kat ba ka por kadang don ki syem bat u ki la yo i jipen em pakai yo kita kajing suk ke jong umplai hendreng ini pe ru don pat ki briu ki bastang bat so sarong ngo biang ngo hanga bat kim chim la wat ya umplai ki la so sarong ka spa ka pakidon ka start ka pakidon bat ka e ka pakidon ki so biang kumta ki la du no ya utrai bat ya kajing panim ngini pej bat nga naga gospel jong Lukas khat khandai la nong khot ban kong ter let's say nginom pulei nama kalau ko bajrong ani thu e phi ka e ka bala jia ha ga ne ka khot na ka tin ko jong umblei ka tin ko jong umblei ka yo thu e ngi shapang uwe ubriu ubakerteng usakayos une ubriu ubalong urang ba nong krong khajna ka e ka bala jia ka jing em jong u ula yo bat ulamat yo jisu bat ulah pediang yo jisu bat ulah kelak pamut bat ulah kelak pamut ulah pediang yo jisu uda kelak shisha nadu ka donut baro bat kum no ngitip ya kata ngitip ba ulah kular ya ka kentin ka boong ba ka ka baro ka jingyo ka ba yo masiteng na kata un ai no ski beduk bar sa ka ba ar baruong balada un shim ya kata ke bomdei lana ushim klop na ki briu kumta ul siupat sausya ya kita ki pa ul shim bat ba ul bam klop ngi bagata ka jing kelamut jo ula kelam mut shisha nama ngitip bau neu briu ude briu briu spa nama balai ude nong krong kajna ude urang ba jo ki nong krong kajna kumta ude sngau tu shai ba ba ul shim ba jisu ba la priang jisu kerana kami uban kelag memut bat im kecing im bat kebat temai om syu kecing im berim bat ban pai no ya ka bok ka bok la shim bat ban ai no ya bedai joki wei bakam dai uban shim na ka bedai jong ki briu hendre ka dai u ban im hok ban pen bek ya la ka jong kecing im bat kumta ka tin ka jong blai ka yu thui ngi bagala wanra ka jing pen im ha u bat kum juru ya ka ying ka sem ka jong parlok ba ie ka jing pen im ka jing pentamai ka jing suk ka jong blai ka wan ha ka ying jongi ka dei tat onda bangila pediang yo jisu ha ka donut ha ka jing im ka jongi kumta kan wan ka jing pentamai ya ka jing im jongi ubatu unum tu syu ubale kam sniu unum le syu uba im auria uba klim bat kumta ter ki bale ki kam jaklie bat ki pen sniu bat pada ban le bam klop ban shim ya ka jongi wei kinom le syu ha ba kila pediang yo jisu haga jing em jongki na kata daw iru bau neu sakayos hadin balap deng jisu ka jinglong barim ka jinglong basneu jong o la du la damno namar balai bau jisu lo yo jaka ya ka jing em ko jong u kum juru parlo ba ai ya
u Jisu ba un yo ban wan rung ha ka jing im jong pi khnang ba phila ban yo ya ka jing im ka ba thamai bat ba on pun kelano ya ka jing im ka ba rim jong pi ka jing blin ba stu jong pi on pun kelano sya ka jing im ba pha da u Jisu Christ ada ngi pek ngakwa pani tu ipi chapang ka wei ka briu ka pakerteng ka estar ka ne ka estar ka briu ka basa ka basyong ha ka jaka ri komunis bar ha kata ka ri ka bakasyong kala don ka por ha ka bakadang dap Jerusalem kala lech school bat halenti bakal school kayo I kala shem ya ka jing ji accident bakita ki briu ka accident kila yap ha shenang ta bar kala wan ka ci perkhat ka baki ne ki briu ki bala yap shano kin lech hadin bakilayap karena kalau je kat bagdon hajing kalau perkhat ya ka bun sin bar kumta kalau sedang ban sotu ya kata ka jingai ki bagangai ka ngai ya ki blay thau ka ngai ya kita ki jingai ki ba om dei setia ka jingai ya ublay hande ka jingai ka bolong ya kita ki ki bajong kan ka perthai kumta ka ublay je kalau don ka por baka da ong ya kan ka wei bala dan uno ublay bakam kraw pada kita ki blay thau ki blay ki bakamane ladang dan ublay bakam kraw ngan mane ya uta barkum ta ka ublay jia ka jing tu khana ka ong bau Jisu kat ba kadang pam just step u Jisu ulai shem bade kendu barka henry kam itu bade u Jisu henry u Jisu lawan syaka baklai I baklai shem badu Jisu hangta rai ka ban sim jongka barkum ta kalau wan ka cipen kemen badu shem badu Jisu bakum ta kalawan kata kajing ngosuk aka hadu ba onda kala kendit nagata ka bakai syem ba Jisu kala pen kemen nya ka hadu kata bakala thu yau pa ba ka kemi jongka haga jing long khna jongka ka ngalai syem ba ublai ngalai syem ba ublai kata ka dagi jing syem jong kane ka star ka iki belajia hadin kato kat nesnem onda kala poi haki khat snem kelas sedang ban school balik pule haki taki school hakapor bakadang dap kat snem pakai ulah kalau yo ia ka jing ni ka jing im jong ka bakal yo ia kata ka jing kia ka jing kuslai ka jing kia ka jing mut perkat jong ka kata ka jing kuslai ka jing im jong ka hadu bakam la syu ban ngau thu ban yele dala de barkat ba kadang mat ia kata ka jing kuslai ka jing mut ka jing im jong ka namar ka jing shem ka jing im jong ka kalau don kapor bakal kan mau syapang ublay ubakay shem hakapon riusnem kajing lo kena jongka bau lepen tekmen ulai ka kajing sup bakum ta kala khot biang sajisin kong ko blay ubakraw bor ublay badan bor tam to isen yanga to penlait yanga na kene kajing shem kini kajing kuslai kajing im ka jonga berkat ba kadang khot kerpat hangta Jisu ulawan bakum ta ulai ya kata kajing sup hakata kajing im ka bakaim bakum ta kala yo ya kita kajing pelaj bakum ta kala wat bar kala syakri ya une ublay bakal ong try ngai ngu ya me kenrat ngai ngu ya me bar ka ublay je kala poi ka pot namar bakam patip bade u Jisu ubalong uta ubaka kaya shem kala poi ka pot bakal lek pule no sha London ha kata kajing pule jongka bana poi London kidan ki parlok jongka na ka we pat kari ki arngot ki parok jongka kila khot ya ka ban lech jing seng bat onda ke lech jing seng kat ba ki dang yerok bermane hang ta kala shem kala mat ya kata ka ju ka jing dorn kat akapor bakadang dang Jerusalem bad akapor bakamat ya kajing kuslai bakadang lech school bad akapor bakadang lech jing pulai syabar jongkari kala yo ka ju kata ka jing dorn kat pakai belajar kala yo ya ka Bible bat pulai bad onda bakala pulai ya ka Bible kala shem syapang kata kajing itu khana kajong Jisu halor ulum bakat dang itu pulih kita kajing itu khana syapang Jisu kamen sim jong ka kelayo pe kita kajing kemen kumba kayo hakapor Jerusalem kumba kayo hakata kajaka hakapor pada kuslai kumba kayo hakata kapor baka yeshem bat ublay hakata kapor bakum ta kalai sngotu syai bau tau ublay baka yeshem udah Jisu kumta kala ngai Jisu bakal syakri bakal pediang Jisu nadu kata kapor parlok ba i kane gede kabang i bahaba kita sisa ki bawat Jisu ki bawat ublay da ka dorot baro ki shem u namar bakal ketin ka jong ublay ka ong wat kat barang la ban shem khot kar pa di u ka barang nanjan bala dan peng jong pirong nek parlok ba i ki ba
kwa ban yo ya kata jing suk akaban sim pi bai kwa ban yo shisha ban mat yo tau blay ba shisha khot karpat yo jisu khot karpat unwan bat pi haga no ru jaka la galong pidon ha jaka trai pidon marway pidon bat ki parlok pidon bat i mei pa pidon hayinga sem pilong ukpa pilong kami pilong ikun henry pi kwa ban shem bat ublay ba shisha khot karpat kerteng jong jisu kum ta un shem bat pi hang ta pin yo ya kata jing tor kat ka ba pimla shu ban sngau thu hadu kat no ga jing kamen kat no kata ka jing suk akaban sim jong pi la da pin khot karpat ya parlong ba i ngakwa bani thu pat ipi saka we pat ka banta ka long sya phang we breu ubang ila ban shem na ka tin ka jong blai naga gospel ka jong lukas ila ban shem phang no breu kala nong ka bakhat reu khot bakhat khandai ter ba utau de urus pa uneu urus pa pat ka ei ka bali jia ha ka jing im ka jong ula im pahu pahai kat banong im perthai u klem perwa u klem perkhat Japang gajik im ka pelawai ke jongu Henry im sahu usngau sarong usngau meng usngau biang perkhat ayai pada bakat dung i baga jing babe kalawan ha gajik im jongu bahadin ba ula yap ula poi shidu jong onda ula poi du jong ula peki khmat ula poi shidu jong bat ka ai bala je ukwa tang ban pen ya ka rendang ka jong namar bla terkhong pelat hang ta ya kata ka jing jenjar ka ba umat ha terkhong pelat Henry tang man yo si jauh ko shimla yo ula jenjar ula sok sat hang ta ula kan mau yala ki hen ki para baru ngau thu yala de ba ula dan hang du jok la shu ban lai ai kapor su ko long tang ban shu ba be hagata ka jaka ba udan Henry perkhat yala ki hen ki para ukwa iki bakin nompoi si ta jaka na baru ngau thu ko jenjar du kata Henry kala dir kapor la shu ban lai ban ye thu iki ba ban wat lane bani syempat yaki ban pentip yaki bakim day setia ban im gajik im ka persom habak pertai Henry ka day bakin im gajik im ba habat pai sha umlai Henry ka por kladir umla syu ban lai ai na kata ka daw parlong pe i kat ba ka por kadang don kat bangi dang ring men sim kat bangi dang yaj dang yeng kat bangi dang long kum ne ko bangi long wat pen le no ya kapor jong pi yo ba pin ba be kum ba be u neurispa wa be on la dir kapor nang ta kadau ka ka bangi de ban sungu thu kolong balei ba ong khot kat pat kat ba dang don jan wa de utrai ka ban lang shem man blei namar ngi la ban shem ya utrai tangkat ha kapor bangi dang im on dang la yap ngi lej nek perthai ngim la chuban kla pamot ngim la chuban yo ya ka jing suk ngim la chuban yo ka jing im bom jukot han dang ha ban lej bai Sejujok ding bom jukot lada pimpat pediang yu jisu Henry parlok bayen pediang yu jisu hagan kapor hagan unu kejaka highlight yu kum balong kan deka estar habakla shem habakla sautu bakala mat bo jisu de ropen im kala ai yala ka jong jing im kum ta uble u yo basan syar ka jing im ba kum ta ka jing im bom jukot uble la ai ya ka kum ju la ngim pej yau sakyos haba ulau utip pangun jisu ulau wan eu jisu ulau pediang eu jisu pakum ta kalau wan gaji pen em eu bat ya kayi ngesem jong parlong ba i akan kapor wat ya utrai kat pa pedang laban shem khot karpat eu kat ba udang don hajan to blade kur khui pi ngan duwai na banta jong pi atrai jisu blade ba kodor ngawana khmat jong me na kapor banduwai nam ta ki ne baro ki basngap cha skor ga tin ga jong me to kur khu to sumar to ya dai ki ablai jonga ban haba ki khot karpat ya me ngau ya ki trai pedang ya ki penlong ya ki khun ki jong me ban ai ki jing sup ba ka jing im bom ju kot aka jing im jong ki trai hang nu ba ki don ha jakat trai haba ki don ka kamera ki don ha ka ying jong ki don ha ka jakat trai jong ki don ha kali ki don hang nu ba ki ngap ini ka tin ga jong me ba ki khot karpat ya me trai ai ba kata ka jing don kat ga jong me kin ngau kin shem haga donut haga jingol khachoki bakin yo pedang ya me men ai ki jing suk trai kum ba melakular meong topan te on sai trai men ai ki ya ke jing suk bar ya ke jing pan em ban meong to wa ta pin sa shem blay ya baki wat ya me to ai bakin shem ya me pada baki tit ya me trai ha baki duai shem me trai pli ya ki ka lenti ke jing khang bakin yo ka jing ko ba ka jing pan em ha ka jing pan em jo ha ka jing em jong ki na bangan duai nge khot kar pat kar teng ji su ban nasaret amen bad amen u blay kar ko ye pi baro